Ke Khasi Hills Autonomous District Council ha ka khat niyo trik Risau kalulum lang ye kirang ba shnong jong sor shilong ban ye kren na kabenta ban wanra ek jing shngan ki shnong ki thau da ka babu akhmat e ban lait na ka jing yo rung udrok ha ki shnong ki thau ha ka ni ka jing ye lang balalum do deputy CM ka council uba penshingan NCM lawan ban shimenta renti de ki kle nong sinchar shnong na kaleng ki shnong kinthop ye ki nong lam jong ka sinjup ki nong sinchar shnong kabri u niyo trik Bisibun ba ipi baro pa kumtungi na syudap tu ka jingalang barki rang bashnong bahaba pok ani ka sor silong orang karu kinong ik mana ka senduki nong suggestion ka bri nyutra ka bangi akren trai hor arlai dili ki mat ka mat ka badang kong kalong ajinga debat ka jingjele jong drugs aman laki sinong kajing ya di tip hari-hari berkajing kendre bun cungki nong di drugs kabrakta ya ka society jungi kata kalong gawi kamat ka bangi ya keren bar kabangar kalong nilai keren oh jadi berka koi kesuba jungi sinong apo ka sor silong kabrairu ya keren lang jadi bat ba lakum ka state government kan new kerpang iki rang ba shnong data lagi por ki ba kidon kam kalau an order ba ka ju por ka por covid bikin mau ba bakin ham new kerpang iki hagu yu ki por la kalau akan unu ka benta bar kum juru ba nilai kan bagi wigi kam ke bede ba ka amendment kan ka 60 bar ka jinga kan jungi menta kasni ka la jurong ko balai kan tai bar sungtuna cibur ki jing ajing mod jong ki rang ba shnong ki ba ni sutnat kelong ba don bun ki jing ya nak benta ki shnong ki jongi kam tam nak benta ban tuklar lang ka jing de ba kanika jing jele jong drugs kelong ga mat ko bangi la ekran menta men kasni but ki bun ki wiki mat ki bangi la ekran wa kumnungin penduna kat bala bat bangin distrik kat bala kajing de bat kajing jele jong kajing di kajing di drugs haki sinong bagar te halo kani ngi sunat banakal yang jong ka district council du authorization bi pati bidang recently la pa se katuka amendment jong ka admission of ilaka ak nice park nek buai bang sunat banakal yang gubernur asen bar hari ni bentang ladon ka sinong kala constitute vigilance committee bar ha vigilance committee la tho shai hang tu bakala apa ni terang kadang bar ki board jong ka ain la kalong jong state district council ha jing de bakadi ka jing lai lan jong ki nong khai pa nong di drugs bar ku jurum de tangkat bar ha jing de baki sang samlaru ila don ka tu ni ki close ki bana kaleng ki sang samla ki laban pek perman ha jing de baki jing shomper apo sinong pothau ha jing de baka jing bun ki jing sniu kanang bangin nang khamyo ban le bnya ngila ong ba na kaliang jong kisnong la daging pat hun ni jing ajing mut menne ila ban pha beng jing ajing mut jong ki sitio apo sitio syaka council but hadin bang royo ban ai jing mut kumnu ban te lakam ikani kam ngin sokot beng sistem pade katukan ni hut ki nong ilam kisnong shwa bangin issue ya notification jongi syabaro kisnong apo so silong bat kidi kisnong berada di headquarter jong ki district jong ki block ki bala delay ki drugs kenang bagi ban pentri kam ngin ya ki lat kilenti ya ki ba lajing mod lagi sinong ki thau kata ka di ka wei ka bangia keren menne